ngayeng ban sim ya benta ban ya lam yang ni juseng hagajaka jung I chairperson jungi I Dr. Mrs. S.M. Karbudan ibam la ban dan lemrakat ban ngi hani kapor namar I hab ban le ban ya senran lang ya ikurim jung I bahab ban le sim ya jung sumar hang thie hagohati nga kerpan bangin sobha ban ya kan mau yaki hak jing duai ki jungi na ka benda ka jing sengen thei jong ka balang nong thmai ka jongi ban na ka bantai le die nga sim yakni ka kabu ban pediang sngo bha ya phi baro ki be pet yakni ka program jongi hagni ka janmit ka balong ka janmit jong ka jing sedang ya ka jing rakhe ya ka tayo ki kan thei ka bakhat san how news nem arhajar ar phuwei ning kong e ka jingo ka jingiro ni ai sha ublei ubalapan em yingi hadu kan ka khlimat ka bamenta bat udang yai ker khuyingi bangila ban ye long kumni ku bangilong bat bangila ban ye don kumni ku bangi don ban rakhe bat ban pundan buram ya kan ka tayo ki kan thei how news nem ai ngo ru ya ka balang ka bala dan lemerkat bat ka Christian bor ya ka jing second thei bat ka penbet penbiang ya ka jing dan kam jungi baro bangila ban le ya kan program kumni ku bangi le menta syabngin ya chakmat kasam shispa lai phulai ka ong hakmi ka babha bat ka baitanat kanno baki para kia shonglang hak ba yaso ka wei ka long kum ka jingsle ka bakodor halor ka khle u aron ken ka ba hiar na kirmiang ki janju u kum ka jeru hermon ka ba hiar halor ki lom seyon na ba hangta ken utrai ula hukum ya kata ka jing kerku ka jing em ka ba hala kerta ken nin IT ya ka ni ka por bat ka jing seng barok ka wei hagik sangti ka badan bor ka jong blei ngin ya duai ublei ukpa jingi ubah beneng ko kenrat babha ko blei badan bor hagni ka por ngi wan kenrat babha ban IT yele dia ban IT ya kini ka por jong ka jing shakri ki jong me hakik sangti ki badan bor ki jong me ko pa to shimingi I wei pe wei pen ya ki jing mut ya ki jing perkhat ki jing baro kendra ba bakin long ba pediang hun hakmat ka khet ki jing isnei pen kentang kendra ba ngi wei pe wei lak benta ka buram ko jong me haga kerteng uji sukres ngapan ngakerpat ban ngadwai amen hagni ka por pin ye rwai lang ye to jing rwai na ka kot jing rwai jingi ka ba lai spa prapu pra ka ba ong ngas ngo kmen jisu ulong jonga I Mrs. RD Karbudan in ye lamingi hakni ye ka jing rwai hadien ka jing rwai ngan ong lupa ngan kot no ya I Mrs. BH Suting bin ye lamingi haka jing pule na ka ktien ka jong blai bat ban duai bat hadien ka jing pule bat ka jing duai ngin penbut ya kata da ka jing ruai ka bangi ong ka thim song ka thim jong ka jing sengen thei ka balong ka kerteng utrai long ka kut ka baskem ya ka ban ruai de ki kat tu ka ningot kit khot jong ka jing sengen thei ngas ngos rong ban ya thu hapdeng jong phi baro ba ya ka ni ka jing ruai la thau la penbet la penbiang nadong shedong nadu ki kintien hadu ki sur da I kong Emily lengdo I bilang I wei na kit khot jong ka jing seng thei jongi tang shudap ka thim song ngakerpat ya ki ya I lakhamti doling ba in snow bha ban a ya ka special number ka jongi lembat ki parlok ki jongi trên bên em lo
Shua bangin lang show blay ha kajing duai ngan puli kat to kan ni ki bentana ka katin ka jong blay kembang ila ban shem le ki proverb le nong ka bakhat phra ka dekhat ka bashipo ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok uphet chaka bat uskem Isaya le nong ka bakhandai kadekhat kabandriu namar hangi la kha yo khon la a yo khon hangi ti ka jingsin shar kan long halo ka terpeng jong u baron khat ye ka kerteng jong u bapla u nongsla u blay bakraw bor u kpa bam jukut u sim ka jingsok Matthias le nong baning kong kadekhat ka ba arpulai Hakmi kata kathei sorti kan pun khun kan kharu yu khun bat kin ye khot ye kerteng jung u Emmanuel kabalong habala batai ublei lem bat ni jing pen pau kalenong ka baning kong kat khot ka bapra ngalong manga u alpha bat u omega ong utrai u bau blei uta u balong bat ubat julong bat uta uban sawan uta ubadon bor baro ngile lang hakmat ublay ha kajing duai niwan ban demret ha kislajat ki bakhut ki jongmi ko pa ba e jonga manwan ban ai ngo e mi try namar ki jingker khu ki ba mi ai the sei ha kajing im ga jongi Hapdeng kajing pop, kajing jot, kajing rem, kajing itrai. Kajing pensngau si kajing yemi. Mem shamla thewi kita baro ko pa ba id e jonga. Ba kajing ai e blay kajing mi gan pa. Kadap biang kajing im kajing. Habang ikan mau
ka jing ba ka jong mi habangi kan mau ka jing map ka jong mi try u briu long kin try ma kan mau u ba du khon u briu ma mi wan khmi u kan try henre yo bakum ko uta mela sha yap halo ka ding pana khnang bangin yo ka jing ka babam jukun try kan ran Iwan bandem red hakis lajat ki bakui ki jong me ken pa be jonga man the longer man ga jong me ken try but men thau no ka lat kalanti ken try jisu be yengi mengin yo no ka lat kalanti ban shakri me haka yeng ga bakui ka bakan tang ga jong me try jisu be Iwan ban boti ru ek jingi seng ken thei baro ki bahapo ka KGP assembly Hagaba ni rakhi ya kadi katayo jongi kinthei minta katayo hi baro shitiyo halor ka thim ba ka kerteng ga jong me ka long ka kut ka baskem ka jongi kin try kan ran ngili osngo na ka katin ga jong me kin try kan ran ya ka kerteng ga jong me kin try kan ran ka ban long shisha ki kut ka baskem ni angi kin try kan ran lengi shan ya hami try jisu bi ni wan ban buti ki program baro ki ba ki jike seng kan thei la ka long ha ga jaka sor na ga jaka nong kan dong try kan ran ki pen kre ki program ki jong ki try men don ring kat ma me bat ki se jisu be khrang ba ki program ki ba kin pin yengi lamba kin ni lat pathai ku bor ka juk banta kin long shisha ki ba ai ka jinkermen yengi kin try jisu be try kan rat habang ya lamba kin ni ka pandemic kin try kan ran ni wan ban boti yekin nong tray jong ko kot khia But ki doctor ki nurse ru ha kerteng ka jong me try bakani ka theme balabu hang hakani ka por try baka kerteng ka jong me ka long shisha ka bapla ka kerteng jong me ka long ka bakraw borg and try jis be bahaba ki doctor ki nurse ki sumar ki bapang ki basitom kan jis be kin yo kin try kan ra ya ka jing pala ya ka jing don borg ka kerteng ka jong me kan try kan ran be kin yo ba ki kamba ki ja long rang kat ru try kan ra ha kan ka por memendon rang kat ru but ki tubaro ki baldeban mad ki jing pang ka jing sitom kumjuru ki badu ki bathangan ki barangli ki bajuki but kerpang ki to ki baldeban mad Eka jing do no jing ki ba ki bathon ki jong me try ka kerteng ka jong me u Emmanuel u blay lembat ni to ai ka try kan rat baka ta ka kerteng kan long ring khat bat ki try kan rat ban ai ka jing tingen ban ai ka jing pan shat bor ki try kan rat ben kin lam so long marwe kin lam so no man sim try kan rat ha ki jing shem ki ba pher ki jong ki kan try kan rat en re ki ba kin smo thu kan try kan rat ba Emmanuel u blay lembat ni udon ring khat bat ni ban kershani ni la dangi dei ban yan ki khoram jong ka jing im ka jong i try kan ran ni wan ban bu ti ru ha ku kum kan ni ka por ki nong san shar ki jongi but ki officer ki batre ki department ki ba pher ha ki sang ti blay ban bor ki jong me try ba ki kin yo ban silong but me kan try kan ran mar me long u nong sala u nong ai but u nong ai bor ki kan try kan ran try jisu be ni sngo hun ru ha kerteng ka ba ku ki jong me ba melong u alpha u omega ubalong uju meninen menta bat shiki bom chukot try ni emagis ni ki ba palat kan try kan ra jisu be ni yo ka jing bom tikna ka jing em ka jongi ni ki sngi ki badum kan try kan ran kham tam ha bangi pen ki khun ki jongi kan try kan ran ki bam shimla yo ashu ban lech ki school ki jing puli ki jongi kan try kan ran Nikus lain nak benta jong ki new kalaway badum ye ki kan try kan ran irap kan try jisu bi bakan ni ka kerteng ka jong me ka bam ju kala kan ai bor yengi kan ai bor ki khon ki ti ka jong mi kan ai bor ki yeng sem ki jong i try bangi la ban yan ya kan ni ka perthai ka badap tang da ki jing kala try kan ran kurku kerpang ru pastor jungi i bade ban grand play ye kan ni ka theme to ai ba ka baro ka ba mi no na ka shintur ka
jong i try kan lan kan long ba padiang hon khmat ka khet ka jingis nei ka jong me kin try what it no ikani ka sni baro shi sni try ni ai ti no ye kan ni ka sni ik jing shakri blai baro ha kar teng ba ku u jong me ba ke ik baro kin long bi ya ba yar ti ka jing lam ka jong men si mu jong me ni pa ni kin baro kar teng jisu amen. Hajing bun ki pa ya pom em ông don umang ya let ma ban like in da ka bora chong kan toy ayu kasma ban pat ya jing em kam la hin rain it ya ka perteng ka kerteng ku non ka kut ma pastem ha ka kerteng jong siu baro kin siu baro kin long balak ka kerteng Bari trong uba hakli tam unyo yai ne hapoka jinka trong uba don bo baro trong uba don bo baro ka
ngai kublai ya Mrs. BH shooting nak bentak tu kejing alam jung I hak ba pulien ke tien ke jong blai ban hak ba duai namar yela dia ro ngadon hak tu kejing roi ka theme song kum tangan mo ngai lo kejing roi ngai happy ke bas ngap bat ke bios ngo ba phin yong hi kat ba phimon handai mangi ke roi ngas ngo ngila roi da ka jing hun men siam bat da ka jing kemen men siam kublai shibon ye phi I lakham ti mon doling bat ki parlok jong phi nak menta tu ka jing roi ke bas ngo tanat ublei un kir khui phi ban nang ye lam phi ha ka jing em jong phi ba phin la ban nang teng shan nak menta ka kerteng ka jong u ngan ai khindiat ka jing pun bana ka jing seng ka ban bot kan long ha ka khat sau trek ha ka sngi balang ha ka te ka sngi ngin yo ka jing seng ka ba kham kerpang ya ka ban penya da ka committee ya lam ban commission committee jong ka jing seng kan thei ha ka tu ka sngi ban ya lam ya jing seng dei Mrs. Alberin Merbo ban pulis dang ba duai dei Mrs. WJ Karkngor but kani ka special program kan long hapo ka jing yat ka jong imes bhasimai sim ngin don shu ka jing seng ki ban buat ha ka khat san trek ha ka khan nyo trek bat ru ha ka khat pra trek sngi ublei ya ki program ki babnya jong kini ki jing seng pen sanang yo sngo na ka wai ka jing seng sha ka wai pat bat menta kan khot no ya I pastor jongi pastor W shila ben shim ya ni ka por ha ka ben ai ya ka jing grand play ya ka ni ka jing rakhe jongi ya ka tayo ki kin thei bat ru ben ai ya ka jing mach phang halor ka thim ka bang yong ka keynote address kublai shibon pastor ya ka jing klong kloi jong phi ban ya don lang ban ngi na ka wai ka por sha ka wai pat pastor ka por menta ka de ka jong phi I chairperson I bailam mek ni ka jing seng I Dr. V Merbo ki nong kit kam jong ka jing seng kan thei ki khon kan thei jong ka balang hang ni ha ka balang jongi hanong thmai bat ya phi baro lang ki khon kan thei ki ba hapo assembly hi baro ka wei nga ai kublai ya phi ha ka kerteng ka bathyang bat ka balon bor tam ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ ka team jong ka ni ka snem ka dei ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ka bala pensyong nong rim na ka kitab proverb ka lenong ka bakat pra bat ka dekot ka bashipho ka kerteng utrai ka long ka kut baskem ubahok upet syaka bat uskem ngi ai ngu ruyu blai haba ulayalam kerpang na ka benta ka jingye sengken thei hakaba ula penyo ya kani ka team na ka benta jong kani ka snem ka bangam don kanu ka jing artatin ka long ka team ka ba dai por bha na ka benta jongi khamtam habangi im hakum kini gisngi ki ba baro ngi mat ya ki jing e la ka long ha ka jing im jongi shimet la ka long ha ki yeng ki sem ki jongi la ka long ha ka im lang sa lang ha ka ne ka jela ka jongi bat ha ka ri hi baro ka we tong nya phai sha ka ne ka khtin ka jong ublei lingba ka ne ka team bat nya pet ayu ublei udon ban pen kan mau yang ni bat shra bangin poi sha ka ne ka benta kin diat nya pet shapang ka ne ka kitab proverb ha ka bala pen shong nong rim ya ka ne ka team kin diat shapang ka kitab proverb ya ka ne ka kitab ki ba khambun hi ki benta la tho da usim Solomon bat la ya thuru yang ni bakat tu kat ni ki wei pat ki benta la tho da ki wei pat ki real start ka kentien proverb ka thau ya kita ki bangi ong ki short saying la ni kita ki wise saying ki sembo berkat la ni ki kentien ki badon haki ya kita ki jingmut ki ba jeliu bat ki ba la ban yarap ya ki briu bakin long ki ba syampang bat bakin nang ban shim ya ki rai ki badai haka jing im ka jongki namar kata ngila ban ong balatho ya kane ka kitab na ka benta ban yarap kani ka kitab proverb kalong na ka benta ban yarap yangi bangin yo ya kata ka jing start ya kata ka jing syampang knang bamangi ngin nang ban shim ya ki rai ki badai
nak bentar ka jing im ka jongi shimet nak bentar ka ying ka sem ka jongi bat la ka long nak bentar ka im lang ka salang kari ba ka jat benri hibarok ka wei ba kita kirai ki ba mangingishim kinwan ra ya ka kinwan ra ya ka jing suk ha ka jing im ka jongi kinwan ra ya ka jing kemen ha ka jing im ka jongi bat kin pen itenat ya ka jing im ka jongi ka kitab proverb kalong ka kitab ka bakerpang bat ka ni ka jing kerpang jongka kalong ba ka ni ka kitab kata ka jing kerpang jongka ni ka kitab kalong namar ba ka ni ka kitab kayo ya ki ki bamangi kum ki briu ngimla ban yo nang ta ka ni ka kitab kas ngau thu ya ki ki bamangi kum ki briu ngimla ban ngau thu kum ka nuksa ngan shu ai pi iwe nuksai berit kai ka jing ngau thu jongi sapang ka jing start ha ka jing su thu jongi kalong baka puli ka puthi kadai kata ka bala ban kentiu yangi sya kata ka jing start lani sya kata ka jing nang jing tim hendrai ka ba phla bahak ni ka kitab kayo baka jing siap ting ya ublei kadai ka jing sedang jong ka jing tip lani ka jing start pi lada pi perkat halor jong kata pinyo ya ka jing jeliu hakarukom yo lani hakarukom perkat jong ka ne ka kitab proverb mudur para bengai ki parlok biit baro ringkat bat ka jing nang jing start ka bangi yo na ka puli puthi ringkat bat ka jing siap ting ya ublei syai kan poi ka jing im ka jungi kan long ka ba pernai bat ka bating shan maha hot ngim ong ba ka kumbang ong ipi ngim ong ba ka puli puthi kam long ka badan kam tehen rei kat kum ka jing hikai jong ka ne ka kitab kaya thu yangi ba ka jing siap ting ya ublei kan penyo hau briu la ni ha ka briu ya ka jing start ka pajanai ka kitab proverb kayo ya ki ka bamayan bat ka donru haka ya ki jing hikai ki bamentoi sisa na ka benta ka long briu man briu khamtam ban kot sya kata ka long briu man briu ka basuk ka ba kemen ka ba mat ya ka jing don ka jong ublei ha ka jing im barabor ka jing tmu jong ka ni ka kitab ka long bet ban ya rap yangi bangin nang kumno ban imha ban yat bha ban trei bha ha ka ni ka perthei ka ba ublei ubu yangi mentapat ngin poi syakani ka tim syakani ka lenong ka ba khat pra ka de khot ka ba shipau ha ka bala pensyong nong rim ya ka ni ka tim ka kerteng utrai ka long ka kut paskem ki para bengej beit aku aban pia ya ka ni ka tim haki arteli ki benta ka kerteng utrai ka long ka kut baskem bat ngan sim swa da kini ki benta ki basadin kata ka baningkong ka kut baskem kamot ayu kane ka kut baskem ka kut ka baskem lani ka bangilan nong kita ki fort lani ki stronghold ki dai kita ki jingsna ki balasna kerpang ki jingtei ki balatei kerpang bha bat ka jingtmu jong kini ki jingsna ki long ba ki briu kin shong hapo jong kata ka jingsna hapo jong kata ka jingker berkata kan yada ya kibriu ki badan hapo jong ka na ki nong shun ki balek si ki la ban wan hiertma ha kanu ka por ka kut baskem ka dei kata ka jaka ka badan ka jingker ka baskem ka bala ban yada na kanu ka jingele persya jong ki nong shun ka bala ban wan bat ban yele ya ki ha kanu ka por na ka kita ki beri ki badan hang ta hapo hakipor ki bakam menshwa ngiyo ya kisim ki bapau nam kitay ladi ya kita ki kut ki baskem kani ka jingtay jong ki kalong ban ay ya kata ka jingyada ya ka hima ka sima jong kata ka nong ba na ki nong shun ki bala ban wan hiertma ki bala ban wan pen mensaw ya ki kini ki stronghold lani kita ki fort kilong kita ki kut ki baskem kibawan ru ya kan nam kaburom na kabenta uta usim ubasen syar haba pidon ya kita kikut kibas kem kakentiru ya kan nam ya kaburom jong pi namar ba kita kikut kibas kem
kilong ke kilong kum ka burom jong kata ka nong ba bat haba kinong shun ki ba pet na jengai ki ba marjan haba ki pet teng ka pensiap ting ya ki wat bakin tur sya janru namar bakin tip ki ki ba don ha kita ki kut pas kem ki la ban don ban ki ki ba labu kerpang na ka benta kinong shun haba ki tmuan wan ki ba la ban long ban ka jingma na ka benta jong kita kinong shun namar kata ka kut bas kem ka dei kata ka jingtei ka bawan ra ya ke kawan ra ya kata ka jing sngus ngan kadan haka ka jing tengen ka jing sngus lur bat ki bri ki badon hapo hangta ki sngus kem haba ki shong hapo ya kata ka jing yada ki sngus kem ya kata ka jing yada ka ba ki yo na kata ka jing tei ka kut bas kem lani kata ka bangi ong ka stronghold is a place of defense or security hangni kadon ka jing yada bat ha kita ki kut bas kem kadon ka jing sngus kem na ka benta kita ki briu ki ba shong hapo jongka ha ka jing yo i jongi ha ki ni ki sngi ha bangi kren shapang kata ka security larangi pet na ka liang jong ka jing im shimet le si bun ngin berkat ka security kan dei ka spa jongi lani kandai ka nam jongi hangni hapurthai lani kandai ka buram jongi hakane ka kitab proverb kani ka ju kalenong bat ka dekhot ka bahadin kani ka dekhot ka bakhat oi ka bawan hadin jong ka dekhot ka bashipho ka ongom ni kaspa jong uta kaspa jong ubarius pa kalong kasnong bakhlan jong u bat kum ka kenro bajrong hakajing tharai jong u kamot ba uniu briu ubariu spa haba upet ya kata ka spa jong u yo i kum kata ka snong ka baklan jong u bat kum ka kenro bajrong ha kata ka jing tharai jong u kat kum ka ne ka dekhot ka keren shai ba ka spa kala banlong ka keren shai ba ka spa kala banlong ka security na ka benta jongi tang ha ka jing perkhat jongi ha ka jing perkhat jongi henrei kan omla banlong ka jing yada bat ka jing scam na ka benta ka jing im ka jungi ngatrai kani ka snem arpo wei ka pensisha ya kata omdon beduk omdon berius pa namar ba kani ka khlam ka sarlut napang kum ki khun ban riu hang ni hapne jong kani ka pertei ngiyo i yeladi bangilong helpless wat ladangi dan ka spa ka pau kalak ka putit ngila bandon pisah henry ngimla bantit ya ka jing im ngidon kata ka jing start henry ngim syampang lut ya ki baro ki para benget ki parlok bi baro bat namar kata hatu kani ka spa ngila mo banong bahkan long ka kut pas kem lani kata ka security na kamta ka jing im ka jongi kapan mentoy hakikat tu kat ni ki benta henry kanom la banlong kata ka stronghold lani kata ka kut bas kem na ka benta jongi nang tangila nang roy hakaliang jong ka jing nang jing tip hakitiar hakikor ki bor technology upili graham hakawai na ki jing kren ki jong u ongom ni ngiem hakijuk jong ki kor ki bor ki batmai ki balaya rap shibun yang ki khon ban riu henry ki niru kimla ban ayangi ya kata ka jing sngus kem ka ban long 100% ka science but technology kamla ban penja ya ka mensim ka basniu ka badan hau briu ka badan hapo jong briu namar kata ngiyo i ya ke ngiyo i ya ki thma ngiyo i ki jingele persya ka wei kari ya ka wei pat ngiyo i ya kata ka racism injustice violence bat ki wei ki jing sniu ki ba ngiyo i ki ba mi hakini gisngi ka science and technology kamla ban penja ya ka jing jenjar jong ki briu ya ka jing duk jong ki briu ya ki jing pang ki jing jenjar ki jing khuslai mensim ka badon hapo jong ki briu haot kilalong ka jing kerku na ka bentau khun menriu kilalong ka jing mentoy na ka benta jongi ya ki babun kiliang kilaya rap yangi bangi ngin mat ya ki jing kerku jong ka science and technology henry hatu ngila ne em banong bakini kindai kita ki security lani kita ki stronghold lani kata ka kut bas kem na ka benta ka
kajing ya nanti jong ya bangi pet ya kajing roi bat ya kajing ya ceprang jong ki e ha kajing sisang ila dewan ngau sngan ban yo i ya kini kajing roi ba kajing ya ceprang jong kajing start kajing nang kajing tip ti henreng yo i pen ban ya kajing roi ru jong kajing sniu ki ba isher kai teng ngim tip shanu ngin pai lani hangnu kadon ka safety na ka benta kajing im jongi lani hangnu kadon ka security jongi bat habangi pai sya kene ka proverb khat pra ka khot ka bashpo kane ka kitab kayo i ya ki e ki mangi kum ki briu ngi kum klet ban pet lani kane ka proverb ka snau thu ya ki e ki mangi ki briu teng ngim syam la poi perkhat lani ngim syam yo ya kata ka jing syam phang kane ka kitab kayo i ba ka defense bat ka security jongi kadai ha ka kerteng ka jong uterai nging yo i ka spa ka nam ka burom ka jing start hendai ka kitab proverb kayo i penban ba ka security jongi ka defense jongi kadai ha ka kerteng ka jong uterai ma ulong kata ka kut bas kem jongi hakanu kerukom ken kata ka kerteng ka jong utrai ka long ka kut bas kem jongi lani kata ka defense bat ka security ya ka jing em jongi banju bab ya kane ka jing kali mentangin poi sya ka benta ka baar nginya pet ka kerteng utrai ka kerteng jong utrai haka ketien ka jong ublei ulapan pauru le dia haki kerteng ki baper bat kini ki kerteng ki baper ki don ru haki ya ka jingmut ka baper ki ba bat haki ta ki jingmut ki ba kini ki kerteng ki don ki pen pauru ya ka jinglong ka jong ublei bat haka ne ka por ngin ya pet ya ki katu kat ni ki kerteng ki ba ublei upen pau ye le di ngasim katu kat ni ki ba nganget ken long ka jing pen ken mau yang i ya kita ki jing long ki jong ublei ka wei na ki kateng ki ba ublei uju pen pau ka dei kata ka bangi khot Elohim the one who is mighty ka bamut ka ba kren chapang ka bamut ka jing klan bat ka bor strength and power ya ka dei ka kerteng lapanan kam tam ha ba lapan pau ya ublei kum uta uba klan bat uba don bor kumuta ubalong unong tau unong penlong jong ka beneng bat ka kendau haka kitab Genesis kalenong ka baningkong dekot baningkong lapan pau ya kane ka kerteng ka jong ublei la khot ya ublei do Elohim ha ka baningkong ublei Elohim ula tau ya ka beneng bat ka kendau kani ka kerteng ka kren chapang kata ka bor ka jong ublei chapang kata ka jingklan bor ka jong ublei uta ubla tau ya ka beneng bat ya ka kendau stat kawai pat ka kerteng ka baju ka ublei upan pawil di kedai Adonai the one who is ruling Adonai kamut utrai lani ukun rat uba sensyar ya ki ai baro kane ka kerteng lapanan kam tam habaki ju ki penken mawi ladi bau blei ulong utrai ukun rat jong ki ai baro bat ha ka ba ma ulong uta nong sensyar usensyar ma ya ka beneng usensyar ma ya ka kendau uta udei Adonai ka kerteng ka jong ublei ka papen kan mau yangi bau blei ulong uta unong sensyar ka wei pat ka kerteng El Elyon kabamut the one who is supreme utrai lani ukanrat ubalong utrai jong ki barok kane ka kerteng lapanan kam tam habaki ju ki pen kan mawil di ba ublei ulong ma batang ma ubahalor jong ki barok mdan uwei pat ublei na lor jong ni ublei mdan ki wei pat ki sim la nor jong uni usim henrei ma ulong ma batang ma ubahalor jong ki barok kini ki kerteng ki bangala kedau jakmat ki keren sapang kata ka jinglong ka jong ublei sapang kata ka jing krau ka jong ublei sapang ka bor ka jong ublei sapang ka jinglong ka jong ublei ka ba ulong halor jong ki baro nang ta ka wei pat ka di ka kerteng ka jong ublei Jehovah Rapha the one who heals kani ka kerteng kapan pau ya ublei kum uta unong penkia
Kaba pila ban syam haka kitab Exodus kelenong kaba khatsan bat kedekot kaba arpun riu bat sapang kani ka jing pinkhia ka jong blai ngiyo i syai kedar haka ministry ka jong Jisu haka ba wan kani ka berthai ulalong uta unong pinkhia ya kita ki bamat ya ki jing pang ki jing sitam haki met ki jong u blai ubalong uta unong pinkhia Jehovah Rafa kata kadai ka kerteng ka jong uni ublai uba uni bakane ka kitab proverb ka kren lani ka khot yangi bangin wan nangta ka weipat ka kerteng Elroy, the God who sees or the God who is caring. Hang ni ublay upan pau ila de kumuta ublay ubayo i yangi hakipor baro. Bat yakane ka kerteng ngin syam hakasam ka baar pulai unong ap lang brot. Bat uni unong ap lang brot jong kasam ar pulai umdei kum unong ap lang brot ubangi moddor ubangi yo i shalom syamadan kum tatet ndei udei unong ap lang brot uba yo i yangi hakipor baro jong kata ka jingya lenti ke jongi unong ap lang brot uba yo i yangi habangi dang don hang ni hasla jong kani ka pertai bat uba yo i ru yangi wat nda habangi la de ban yat no nakani ka pertai unong ap lang brot ublay uba yo i yangi hakipor baro nang ta ka weipat ka kerteng ka baublay uju pen pau ile di kadai kata ka bangi jiok snow berbor Emmanuel God with us ka bamut ublay lembat ni mdai tang ba usyo i yangi henrei udon bat ni uyaj bat ni hakipor baro jong ka jing im jongi Emmanuel God with us ka kerteng ka jong uni ublay nang ta stet Jehovah Jireh, God who provides. Lani ublay uba pendap. Ngatrai ngin song tu ya kajing pendap kajong ublay. Kamtam habangi mat ya gini kijing kijing ele. Hawat mong bangi yo lut ya ki ki baro tang bahan rei ublay upendap hiyangi hakirukam giba per. Nang ta kaweipat ka kerteng kajong ublay Elyon. The one who is blessing ublay ubakerku yangi habang ia kren japang ka jingkerku ka jong ublay kan mau para bangit mday kita ki jingkerku ki balong visible ki bangila ban yo i bet da ki kmat ki jongi hendai ki don sibun ki weipat ki jingkerku ki bangimla ban yo i hendai ki ba mangingi mat ha ka jing em ka jongi kum kanuksa ka jing suk mensi mot hapdeng jong ki jing ki jing ele ka jing long kam mot hapdeng jong ka eryong para pengat kita ki qualities ki ki blessings ki bau blay ukur khu yingi nangta Jehovah Ezer God our help kani ka kerteng kapan kan mau yangi baka kerteng ka jong uni ublay kadai uta ublay ubalong unong yarap jongi bat nangta ka kerteng ka bakat do kidan sekiwe paru ki kerteng ki ba la attribute ya uni ublay henrei kan penkut hakani ka wei ka kerteng Jehovah Shalom, God our peace. Uta ublay uba ai ya kata ka jingsuk. Lani ublay ka jingsuk jongi. Haga ba upan pauru hau Jisu Christ usim jong ka jingsuk para bengit. Kata kadai ka kerteng ka jong ublay. Kum tu ngala kedau ya pi ki katu kat ni ki kerteng ki jong ublay. Kiba donru hak kajing mut lani kibat penpauru ya kajing long kajang ublay bat pitip na em unong roi sam u ongkum no kasam ga bakandai bakadkot ka basipau kongkum ni kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin shanya hame kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin shanya hame ka kerteng ka jong ublay ka penpau ya ka jing long ka jong ublay ulong ubam ju kelabat ubangila ban shanya hakipor baro jong ka jing em jongi kani ka proverb ka balong ka thim jong kani ka snam ka pen kan mau yangi ya kata ka jing shisha ba ka kerteng ka jong utrai ka long ka kut bas kem jongi ka kerteng ka jong utrai ka long ka security bat ka jing ya da na ka benta jong kita kiba itu ya ka kerteng jong u kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin shania hame para benget ha ka kerteng ka jong utrai ngisem ngin sngo thu bat ngin mat bau blay ulong ubadon bor bat ubaklan
lada udon kabor ban penitenat ya kijing tau kijing penlong lada udon kabor ban penitenat ya ki bau blei ula tau syatai sahit bat chene syakendo para banget udon ru kabor ban tau penitenat ya kajing im kajongi compare la kalong kumnu compare la ngilaya jingai na ut compare la kajing im kajongi le se kelas niudur Henry haka kerteng kajong uni ublei uba donbor uba klan uba lapan pail di ya kata jinglong kajong uba latawi ka beneng bade ka kendo ula ban tau tamaru ya kajing im kajongi para banget lada ublei usen syar ya ki aka baro bat lada mangiru ngimon ban IT ya kajing im kajongi ula ban sen syaru ya kajing im kajongi bat kajing sen syar kajong ublei kalong ka bahok bat ka basisha nang da kani ka proverb ka pen kan mau ngi bau blei ulong ukun rat jong ki aka baro para banget manu balong kan rat ya kajing im jong pi balai ngim IT la di show blei ubala tau yangi bat ubadan hok ban long trai ya kajing im jongi ubadan ka hok ban long ukun rat ya kajing im kajongi namar kata ka kerteng ka jong utrai ka pen kan mau ngi bama udai ukun rat jongi lada kumnu pilajit daki weipat ki kan rat ka jing im jong pi kani ka proverb ka pen kan mau ngi ka kerteng ka jong utrai kalong ka kut baskem bat bahaka ta ka kerteng ka jong utrai ngin IT ladi ba utrai unlong ukun rat jong kajing im kajongi kani ka proverb ka pen kan mau yangi ba ublei ulong ubala ban pen kia kajing pang kam dei tang kani ka bangi mat hakani ka met jongi ublei udan ka bor ban pen kia ya kani kajing pang jong kani ka met bat kham tam ru ya kajing pang jong ka mensim ka ba omdan manu bala ban yoi nang ta kani ka proverb ka pen kan mau yangi bau blei ulong lembat ngi hakipor baro Emmanuel God with us udon bat ngi uyaj bat ngi hakipor baro jong ka jing im jongi lakot lakia lapang lasitom uyaj bat ngi badu blei ulong uba pendep ya ki jing don kam jongi haot kala ban long bangim yo kum kiwei henrei ngim du ya kita kijing kerku ki ba ublei upen mat ha kajing im kajongi kani ka proverb kapen kan mau ngi ba ublei ulong uta uba pendap ya kijinon kam ki ba mangingi don kam ha kajing im kajongi nang ta susu kani ka proverb kapen kan mau ngi ba ublei ulong uba kerku ya kajing im jongi na ka kerteng ka jong uni ublei ngi kan mau ni ublei ulong uba kerku ngilong kum ni kum bangilong kadai kajing isnai ba kajing kerku ka jong u nang ta susu kani ka proverb kapen kan mau ngi bau blei ulong ubah hajan na ka benta ka jing yarap jongi udan hajan jongi ban yarap ya ka jing ya tenti jongi bat ba ublei udai ma uta ubala ban ai ya ka jing suk ya ka jing im jongi wat hapdeng jong ki jing bat ki jing le ki bangi dai ban mat ha ka jing im ka jongi para bangai ha ka bangan penkut ya kani ka jing kren jonga hakani ka por ngan penkut ya kani ka jingkren da kini ki kentien ki bakhat du ki ban na kani ka ju ka dekhot uba hok uphet syaka bat uskem ublei ukhot yangi ki bangai baro bangin syam ya ka jing ya da haka kerteng ka jong ublei ka kitab ujoel kelenong ka ar ka dekhot ka ba life ar ka ongkom ni ti kan long ba uwei baro uba khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen im ya hakikam jong ki apostol kan long besau khot ka bakhat ar na ba omdan ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki briu da ka ba ka dei ban pen im yangi ka kerteng ka jong ujisu kan pen im yangi na kata ka pop ka jongi baka kerteng ka jong su kan pen im yangi iwei namar kata para bengej beid baro ka kerteng utrai kalong ka kut baskem uba hok uphet syaka bat uskem ublei un kerku na ka benta ka buram jongu amen hagini ka por ngin pois ko ipat ka benta baka ta kalong bengin yo ban pli ya kanika tayo women's week bat hagini ka por ngan gerpat yang ilang iwei piwei bagi don halagi jong ki yeng kisem hala jong ki dok no bagi men sim ki jongi ngin dwai bu blei unis nei ka ban kerku yang iling ba jong kani ka tayo hi baro istiaw hakani ka por ngapli ya kani ka women's week
Haka kerteng ka jong ublay kupa, ublay ukun, bat ublay umensim bakut. Dah ka jinget, baka ni katayaw, kan long ka jing kerku na ka banta jing ibaro. Bat bangin yo ru ya ka jing shemen sim ka batmai kamtam, haka bas ngutu ya ka ni ka jing shisha. Baka kerteng utrai, kan long kukut was kem. Tengin yadwai. Ublay ubuk pa jingi, bab neng sa shisin ko try, giwan bandam makislag jat iba kut kiba kentang ki jomi. Ni aingu ime ko try na kamta kani ko por jong ka jing shakri, bar hoy ko try ji subit habang iple, ya kani katayaw ko try ji subit. Ni ple ringkat bat ka jing kerpat. Pamenis na ko try ban yalam yang ko try. Kani katayaw ko try kan long katayaw. Kaban penyo hangi sa shisin pat ko try ka jing shemen sim ka betmai. Nginang laban it yame nginang laban shania ame, banginang laban pet shame ko try. Namar ngitip melong ka kot ka beskem na ka banta jong ilang iwe biwe try ji subit kerku. Ya ka jing iseng kentay ka jong iho iki we kweru ka jing iseng kentay ki we rakhi ya ka ni katayaw ko try ji subit. Basisangin mat ya ka bor ka jing don kat ka jong nado ka besdang. Barhado bangin dayo ban penwai. Ya kani ka Women's Week but ka Women's Sunday try ji switch him tingi kumni ko mangilong ko try sa isin IT ki program baro haga jing ilam ka jing shat por ka jome map iki pop kilet pro ki mesha ma ka jing em ka jungi mangining ipan mangi dem ka teng tribe nong penem jing Jesus Christ. Amen. Kublai shibu ne pastor na ka banta ka tu ka jing mat phang ka jong phi shisha kani ka thim jongi mentaw snem kumma ka julong na ka wai ka snem ja wai ka snem kinong je de ka thim kilong shisha ki bada jet da ka jingelam ko jong oblay namana ka wai ka snem ja wai ka snem ni yo e ka thim ko bangi ong kari ka thim ko bahatam re hakne ka snem ru ni yo e ka thim ka kerteng utrai ka long ka kut ka baskem but kalong biang por haduk kata-kata kani ko por menta pastor kajing mat phang jong phi kalong kabala kala pensyai haduk kata-kata yangi ni em hapeng kani ko por kaba kat ni hapeng ko perthai ko dap da ki jing start ki jing syam phang breu ki bang ngim la modur shu hanre ni sngo thu baki ta ki e kim la ban le e yangi bat kum ki banget ngitip bakani ka proverb khat pra shipo ka krteng utrai long ka kut ka baskem kum tu mo pilapani pastor kuble shibone ikitu ki kindiat li ki krteng gidan shibon bagi krteng kindiat li ki krteng ba pilapani ba tang ka krteng utrai hisha ka long ka krteng ka bala ban pendap ban penbiang lut ya ki jingdan kam jingi baro pastor ublay un kurkhui phi ya ka yeng ka sem jung phi baro koi ba phinang la ban shakri chu shu kat ba phinang ya ha ka jing em ka jong phi ha ne ka por ngin punwai no ya ji seng jungi ban ngan kerpa di pastor sno bha sa shi sien phinwan biang ban ai ya ka jing kurkhu punwai pastor Hakaba why not to the eye ba kajing 8 ba kajong blay pa kajing ai kajong Jesus Christ bo try lembat kajing slok ba thiang msai bor kabay lam kajong mensim ba khut kini kajing karku ki belong lai ha way blay kinalong ringkat ban ngi way pi way bat baro kitu ki badem ki ba manime hakani kari kajing bilang satlak jong ka prothairu nadu menta shido ki bam jukut amen.